Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Nalor ki kam thang tayar haga surok ba National Highway 6 Haribhoi District ki Briew ki bamla satya ban Ithuh Durkhmat ki la Pynjulor da ka bawpiang ding ya ka Khyrdop Talasi kali jong ki Pulit ka badan ha ka shnong Umling kat kum ga jingyo jingtip le Ithuh bakani kala jia ha ka por khat wei beje minmit jong ka khat santarik upnai nailar arajar arpwei bad hagani ka jingjia kam shimla don kano ka jingjia ka bas ngosi namar baki Pulit ki baju apahara hakani ka Khyrdop Talasi minder Kim Shimla don Satya hakani ka por halor kani ka jingjia ki Pulit jong ka Haribhoi District kidang penlong ye ka jing tokit ban lap ye ki badan kti halor kani ka kam